Ngut ki nongshongshnong ka shnong Umniuh Tmar is Khasi Hills. Kila shah Lute haki runar nari Bangladesh. Katba gidang thmu ban leit peitkai ya kawei ka jingkieng. Badang shudep shna thymmai ha kawei kawa ha thain Khappud. Kani ka jingkieng gari ka badang shna halor kawa mau kila ka penya so ya ka shnong Umniuh Tmar bat ka nong jeri. Kat kum ka khubor bayo lum kini ki ngut ki kentub ya ngut ki kentai bat uwei ushin rang. Leit begini kisan ngut kila leit chagani ka jaga da ka kali henry haba poi ha kawei ka jingkieng ka barit ki runar kila khang ya kalenti ya de ki ding bat ki mau bat markum tahi kumba ngut ki nong Lute na Bangladesh ki bara ya ki wan bat narron kila Thombor bat haselut ya baro ki jingdon jingem. Kini ki nong Umniuh Tmar kila leit ban ujor ejahar ya kani ka jingjia hapin ursla police station bat bintip bakini ki nong Lute kila Lute ya laitli ki mobile phone kawei ki tablet bat shijur ki so skor ksiar. Kinong yalam shnong habayo jingtip yakani ka jingjia kila pintip syaki pulit bat ringkat lang kila yahya syakati ka jaka ban pinlong ya ka jing tokin. Laban kedaw hangni bakate ka jaka ka bakinong Bangladesh ki pintrim kadai ka bajengai tang kumba 10 kilometer na ka jaka bakir Saina Shia.